Hadin ka jinglat pat ba ka video ha social media ka bapen ba ka doktor ka laken hit ya ka way ka nong pang ha mau kerwat civil hospital hene ka step ka khasi students union mau kerwat circle mar kila let sha ka te ka hospital banwat jingtip halor ka jingja bat la shem ba ka daw ba ka dei tang na ka jingbam ya smuthu jingmut hap deng jongki u general secretary Teri ka KSU ba plus bor kharjarin ula kerpat yaki pat ba kumju yaki doktor bat kinong tray ke hospital ban ya buram markeliang bat ban kierna ka baya kren penmong yaki wei knang ba kini ki jingja kin om jashu hadin habut bahaba kiwan sim dawai hene kumbang la de ong mene bakin buram tin kecele kin kren ya suatu jimut knang ba kenombu kano jing la sini nomor larakan jas mene kan penong ya kena hospital kan penong kinong treng ni apa jaga kan hospital bakin kinam kuat syu ban wan treng ni nak tagadaw ko tulang ya barok bangin ay gijing trelang